ki Pulit Special Cell ka Iskasi Hill District hanne ka singi baar kilayok kemia kawai ka kynthei ba khaii drugs ba yok keruk ia bun ba kirawai kuli ia ta tablets na IGP chelong halor ke jing yok kubor ka bamania ki Pulit kilapan absirap ia kene ka breu bat kilayok bat ia ka anak kawai ka taksi kamai na kene ka breu ki Pulit kilayok pan korup hadu ciajar news pa nyi phun rutali kirawai kuli ya ba ala pentip ba kene ka breu kala kiu kali najan ka kardop ka chelong civil hospital da ka jingmo ban hiar chakandailat ia kene ka breu la register case hapok sadar police station hapok ki kendon NDPS Act ka jing tokin menta kala ya chakman